tok blish bun ipi barok ki parlok naki press ki belawan ban shim ya kan ka kubon nak liang jungi kum ka isi te menta ka sngi ka executive committee meeting ka baningkong jong ka KHDC kala yo ban shong ban penbait ye babun teli ki kam ki baide ba kamlong kerki ha ka baide ba kan ka session te ni ya don lang baro na du deputy CM iba PNCM KM kentup lang ba Victor Rani ba kiwe te nilai keren habide bat ka agenda jong kanika budget session jong ni senam arja apulai apsa namar ba dang shushimti ya kanika kam tingi suthu ba kadon ka jingdon kam kerki ban wanrah ka budget session banam kata ya ka nunu ka jingtre kam jong ka ki department ki bapher council ni sudai bakat kum ka jingbet jong ka office jong chairman lakhot ban penlong ka budget session lashai ka singi ka arpu sautrik bat kan kut ha ka arpu pratrik bat ha ka ni ka budget session nganam batailut ya baro ki details nomor ngimpat long man batai ha onda hadu dalam place lashai ka singi ha ka house te kindiat katu kat ni ki jingdon kam ki bangi kwa ban pentip shapi ba wat la dantang katu kan isngi bangi shimti ya kan ka isi ka thymmai habaide ki bills ki badon kam lawan ra ya ka consideration jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules jong ka arjar arpulai kani ka amendment jong ni ka Council Service Rule kaya day bat ka jing wanrah amendment habide ban pen kio Yakarta yo kam yo jam nam ta kinuki applicant hakanika office ke jungi ka bamut nginra bekat kumba ai na ka state government kamut like who newsman ka baar pan ngin wanrah ru ya ka amendment hakbede ba ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine first amendment bill arja apulai kani ka amendment kan don ka jingpin kelakan ya haka appendix haka appendix D kaba yadai baka certificate lani ka sernot ya kini nong aidawai ni icon bat aidawai kan bat khasi idon jingpin kelakan ya iban kamlong paka bah karukom ai ka sernot te namar baka barim kamda batai shai let's say ki address jong utau u nong ai dawai kan bat khasi let's say de khun jong no nakanu ka shnong kumta tingila wanrah amendment habi de bakata khnang bakitu ki nong yo sernot habaki penun kami ka sernot ban ai shinish tai kamot kanlong ka full details jong ki kan dan hakata ka sernot te itai de iwe i bill habai day ba kanika MDC pension ya kaba kanika Khasi Hills Autonomous District members pension bill kaba kadika repeal bill 2023 te namar bangi pek kat kum ka isi ka barim kala persyang ban wanrah ya kanika bill ban repeal ya kanika act pension act jungki MDC tenakal yang jungi ngisngo ba namar bangi dang shushimti dang tang arsngi laisngi ya kan ka isi te habide ba kan ka bill ngin put on hold shwa ngin bu shwa but ya kan ni la rai da ka isi ban re-examine but ban review but kumju ru lada don kam let's say bangin da don da ka we ka select committee ban ngin pha ya kan ni ban yo ban wat benya pha let's say ke jing don kam ka namar ba kani ka case ru jong kani ka MDC pension act ka don ka case apo high court te kani tak dam yum kwa banya keren than ha kani ka session menta but ngin sa nakalian ka isi ngin pa kani syabade pa committee ban re-examine but review ya kani ka menta te hakabide but ki bills tangkat ta shwa ndre ngidang don hi ka jing thumu ban wanrah sa artli lightly ki bills ki badang dot kampha lada kalong haki ban codify ya ki practices lane ban wanrah
ye ki bil habe de bat ka riti sensyar khadar haki ilaka bat ki hima namar ka ilaka ngi don kumbasan ku sautuli bat ki babun na kita kimpat don ilaka jongki ak te kini ki bampat don ilaka jongki ak ni la shim ya ka rai mene ba ka ilaka department let's say kan wanrah pada ka next session ye kini ki ye ki hima ki bampat don ak bakin wanrah no ya ka propose bill kenang bah ka next session ngin lah ben pas kini kajing temu jong kini ki isi ke bat mai menta ni temu ba kini ki hima ki badang sa klem kinunu ki ak ka bomot ki shu pentre kambe da kani ka main principal act jong 1959 te ngi kwa bakin dan lal ka jong ka ak te habe de ba kata ngi ka isi bat mai la shim ya karai ba ki em in charge ba de ki ilaka ni sawanra ya kani ki bills ba per nakam ta kini ki hima ki bompat don ya ka ak hakani ka session ban one part next session kamdai ke bamenta next session ki don skiwe wiki bills ki ba I don kam ba ban wanrah amendment kini kita nakadau jong ka jingling kot pala kapor singin mla ban wanrah ni ka session te katu ngi habai dei ba kani ka but by dei ki bills ba ki motion te ki don ru ki katu kat ni ki ba nakaliang jungi ka isi ke batmai ila review ya ka budget ka ni ka official budget ke ba jong ni snam aja apply apsau bangin wanrah ashai bangila pej bhang la pej benya bha bat ka long ke ba la piang na dong shadong ki bangila dep ban wanrah jingkela